Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Kajing ya day jong ka Sorkar bat mafia bat kajing penyat ya kajing ti bat jing Kito yu Dewïong kalong ka Basyai bat kamdan jing arsatin begitu ki badan haki Kyrdan Bahalor ha ka Sorkar kidi bayo jing Myntoi ni kini ki Be-Aiñ bat day maki ki bahab ban kit kri ya kajing do nong Bashir Khaïi ha ka liang ka khajna jong ka jilla kani ka day kajing kan tho jong ka Meghalaya High Court pasha ya ka Sorkar jilla ha ka singi pale ha ka por bakala syong bishar ya ka mukot duma bala ai da uwe nong syong snong Blak tip kerteng kum u champer sangma persya ka Sorkar jilla bat ki weipan. Yo champer lami khmat do muktiar jong u advocate Sujit de. Hakani ka singi ka High Court kala thalan ru ya ka Sorkar jilla halor ka jingbam pen I na du menchwa ya kishiti bala tho de kitinat rekam ka Sorkar pedeng bat u menteri kitinat platingka ha ka bayde ka jing Khaïi yo Dewïong sa Bangladesh. Kita kishiti gide ba ka Sorkar jilla kala yo na du shwa ba ka High Court kan syong bishar halor ki mat ki jura ki bayade ba jing ti ba jing Khaïi Be-Aiñ ya Dewïong ka High Court kala ong ba ka long ka balingo ba wat la ka Sorkar jilla kala sothu ya ka jing kerpat ki tanat trekam ka Sorkar pedeng kala le sting hadu ba kala ailat de ki 4000 metric ton yu Dewïong ban yo jing bet na ka benta ban Khaïi shabari ling ba ki land customs station ki badan hajilla klem kumba ka pau de toket nya shwa na e taw Dewïong ulawan poi Nagaliang ka Sorkar jilla ha ka jing tho bakala ai sha ka High Court kala pan map na ging bishar baka klemon ra ikishiti bala yo na kitanat ka Sorkar pedeng bana ka menteri kitanat platingka na du khamen shwa kula ongru balada jen kalawan ra ikini kishiti ki jing kano jong ka High Court ha ka khatnyo tre gunjemang arajar arpulai kala don ka jing don kti ka Sorkar gi nongti ba nong Khaïi Be-Aiñ yu Dewïong kanami satya handai ka High Court kala kudopan ba kajing bishar halor kajing ti Dewïong Be-Aiñ kala sedang hauluber arajar arpuar pat halor kajing Khaïi Dewïong Be-Aiñ kajing bishar kala sedang ban penmi yagi hukum nadu uyayong arajar arpuar ka High Court kala ongru balada ka Sorkar jilla kala syak maham ha kitanat trekam ka Sorkar pedeng ban pentik kena ba Dewïong balati Be-Aiñ nagani ka jilla omde ban yo alat ban syak Khaïi shabar halor ka nongrem ba Dewïong balati nashikiwei pat ki jilla ka Sorkar ka de ban chimkhia ban pet man la ka wei pakawei ka trok ka bakit Dewïong bat ban pet benya ya baro ki ba panjing bet ban Khaïi shabari nei ki yo yu Dewïong shosho kala ong bana ka por sa ka por la depan pau ba kanam dan ka jingti Dewïong Be-Aiñ la da kam dan ka jingket yo ni umar po khando la da kam dan ka jingket Dewïong kanam dan ka jingdawa yo ni umar po khando bat ka jingti kan syukut hino kumtu